Khublei ïa phi baroh. Nga nga dei Bah Alan Victor Lyngdoh, uwei na ki kyrtong kiban ïakhun ïa kane ka MDC election na ka 16 Nongthymmai constituency na ka seng Congress. Nga shim ïa kane ka lad ïa kaban ai khublei Christmas ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka constituency bad ka jylla hi baroh kawei, ba lyngba jong kane ka Christmas kan long shisha ka jingwanrah ïa ka jingsuk ha ki longïing ki longsem ka jong ngi, ka jingwan ka jong U Jisu kan long ka jingkmen ïa ki ïing ki sem ka jong ngi hi baroh kawei. Bad nga shim ruh ïa kane ka lad ïa kaban ai khublei snem thymmai ba suk bad ba kmen ïa phi baroh. Bad ai ba une u snem uba thymmai uba ngi ngin sa jam sa katto katne sngi un long sha u snem uban wanrah ïa ka jingroi, wanrah ïa ka bha ka miat ha ki kamai kajih, un nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh ka Christmas kaba suk bad u snem thymmai uba kmen. Khublei shibun.